khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Upper Shillong Boxing Association ha ka 20 tarik u Nailar 2022 ka la plie ïa ka jaka ai jinghikai boxing na ka bynta ki khynnah shynrang bad kynthei ka thaiñ Upper Shillong kaba don ha Nongkseh, Upper Shillong. Ïa ka ïing ai jinghikai la plie da u MLA ka Mylliem uba long ruh u Myntri Sorkar kum u kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang i trai jaka i Kong Muralin Thangkhiew iba la ai sngewbha ka jaka ban shna ïa ka jaka hikai boxing. La don lang ruh u Rangbah Shnong, ki dkhot bad nongïalam ka USBA nalor kiwei pat. Haba kren kum u kongsan u Bah Hamletson u la ai jingïaroh ïa i Kong Muralin bad ka ïing ka sem jong i kiba la kloi ban ai ïa ka jaka na ka bynta katei ka jingthmu bad ym tang katta, hynrei ruh ban ïarap ban pynshna ïa ka ïing namar u ong ba i don ka mynsiem ban kyntiew ïa ki khynnah bad samla ka thaiñ bad kumjuh khnang ba kin lait na ki jingmlien kiba sniew. U la ïathuh ruh ba dang shen ka sorkar ka la pyllait ïa ka skim ba la tip kum ka Yes Meghalaya, ha kaba ki kynhun jong ki samla ki lah ban ïoh ïa ka jingïarap kaba haduh 1 lak tyngka. Ha kane ka sngi la pynkup burom ïa ki nongïakura kiba la ïoh khusnam bapher bapher ha ki rynsan ïakura, la ka long ha la ka jylla ne shabar, bad kumjuh na ka liang kongsan u la noh synñiang 1 lak tyngka sha ka USBA. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la isynei ban don ryngkat bad ngi kum ka association ha kane ka sngi ba ngi lah ban ïoh bad ïa kane ka hall kaba thymmai. Bad na ka liang ka association ngi pdiang sngewbha ïa i Tymmen Basan Warbah iba la kloi ban don ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet. Ka jingdon jong phi Tymmen Basan ka long ka jingkyrkhu ïa ngi kum ka association. Bad ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki rangbah dong jong ka Raid Sawkur Nongkseh kiba la kloi ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet. Ka jingdon jong phi ki rangbah ka pynlong ka jingshngaiñ ïa ngi ka association. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki seng kynthei jong ka Raid Sawkur Nongkseh ki ïadon lang bad ngi ha kane ka janmiet. Ka jingïasnoh kti lang ka jong phi ban ïadon bad ngi ha kane ka janmiet kan long ka jingkyrkhu ban pynsyaid ïa kane ka program ka jong ngi, ka ban pyniphuh ruh ïa kane ka program ka jong ngi. Bad nga pdiang sngewbha ruh ïa ki kmie ki kpa jong ki khynnah ki baksa ki jong ngi. Ka jingkloi ka jong phi ban ïatreilang bad ngi na ka por sha ka por ka ju kyntiew ruh, ka ai mynsiem ïa ngi kiba ïatrei ïa kane ka kam ba ngin nang lah ban ïaid shaphrang kumne. Ka dei ka jingïasnoh kti ka jong phi ki kmie ki kpa. Bad ïa ai khublei ruh ïa i Bah Hamlet Dohling, iba long u MLA jong ngi, ba ka jingkloi ka jong phi ban ïasnoh kti bad ngi ïa kane ka janmiet ka la long shisha ka jingsngew kaba la wanrah shisha ïa ka jingkmen ïa ngi kum ka association. Namar kane ka long ka sien kaba nyngkong kum ka association ba ngin ïoh ïa kane ka function. Ngim pat ju kham ïadon ïa ka function, ba kane ka function ka la long shisha ka function kaba lehse kum ka association ngi ïa sah jingkynmaw ba ka jingdon jong phi ka long ka jingai mynsiem ruh ïa ngi ha kane ka janmiet. Bad ka jingpdiang sngewbha ka long ruh ïa i Kong Muralin iba long i guest of honour ha kane ka janmiet. Ngim lah ban da ai khublei nyngkong ïa i ba ka jingsnoh kti ka jong i, ka jingïohi jngai ka jong i na ka bynta jong ngi. Ngi ju shah beh na kawei ka jaka ba ngi practice sha kawei ka jaka, ngi ju ïaksaid. I secretary, president bad ma nga ngi ju ïaksaid kumno ban ïoh ïa ka jaka na ka bynta kine ki khynnah kiba rit ban ïa practice. Ha kaba khatduh ka dei ka jingïeit kaba i Meiduh iba ngi ju khot ïa i. Ka mut ka jingkhuid mynsiem ka jong i, ka jingïohi jngai ka jong i ba i la lah ban ai kane ka jaka na ka bynta jong ngi ka association ba ngin pyndonkam ïa kane ka, ban ïashna ïa kane ka hall, ba ngin ïoh ban pyndonkam, lehse ngin long permanent noh na ka bynta jong kine ki khynnah ki jong ngi, kin ym donkam shuh ban shang shane bad shatai. Bad nangne shakhmat ka la long ka jingkyrkhu. Bad ngi ai khublei ruh ïa i Bah LP Warjri iba don lang bad ngi ha kane ka por, iba long u president jong ka kickboxing. Ai khublei ïa phi Bah, ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka janmiet. Bad ka jingkhublei kaba kongsan ïa ka jingpdiang Sngewbha kaba kongsan eh ka long ruh ïa kine ki boxer ba ïeit eh ki jong ngi. Kynthei bad shynrang phi ki don ïa kane ka por. Lada phi phim don, ngin ym lah ban pynlong ïa kane ka program, ba ka program jong ngi kan ym long kaba itynnad. Ka program kaba ka jingmut jong ka kaba nyngkong eh ka dei ka jong phi. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ki khun hep kiba ïeit eh ki jong ngi. Ba ngi nang kyrmen ba phi nang ïa shakhmat, phi nang ïaid, ba phi nang long ki nongjop. Bad ngi ai khublei ruh ïa ki media kiba la kloi ban ïadon ryngkat bad ngi ïa kane ka janmiet, ka jingdon ka jong phi, lehse kane kan long ka jingpynphriang ruh sha kiwei pat de ki khynnah kiban pynbrai ïa ki ba ki ruh ki lah ban ïasnoh kti lang bad ngi kum ka association ban ïashim bynta ban ïalehkai ïa kane ka jingïalehkai lane ban ïeit ban jied ïa kane ka jingïalehkai. Bad kaba khatduh ka long ka jingpule ka long ïa phi baroh, pdiang sngewbha. Naduh mynshuwa ngi ju khana ïa phi, ngi ju khana shaphang ka jingjynjar, ka jingduk jong Upper Shillong Association ba ngim don hi ka jaka lehkai kaba pura. Ngi shah leh, ngim don, ngim teng hap lehkai sha Law, teng ïoh ka hall, teng long kam dei jong jong ka long kham jynjar. Te da mynta ka jingisynei jingmei, te la ai kane ka jaka, te la pyntei kane ka hall, mynta ka Upper Shillong Association. Bad nga kumjuh nga ai khublei ïa i Bah Ham. I long iwei ba ju don ha syndah jong ngi, haba ngi lehkai ngi shano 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 ki tournament, i long ba noh kloi ba noh sniang, ngi pat ju ong em. Naduh ba sdang, naduh i jop, ngi lehkai shabar national ne village i ruh, i kloi ba sniang ïa ngi. Te kumba ngi, kum i por ba dep ruh, ngi don program la noh sniang ngi 50,000. Te kum mynta ngi shu ithuh khana ïa phi kane ka boxing hall, ka bun ki jinglut, phi ka hall ka dang khli. Te ki jingeh kiba bun, tang ki ter lehkai. Tang kata. Te nga pynpaw ïa ki kmie ki kpa ki khynnah lehkai. Ki don hangne ki kyrshan ki khun ïa phi. Kiba support ïa phi. Wat la ngi mad shibun ki jingeh mo. Te kumjuh ruh nga ai khublei ïa ka government mynta kaba sdang shim khia ïa ka sports da kaba synñiang, lada ki khynnah ki wanrah medal ki kloi ban ai cash, khamtam sport minister, shim khia chief minister, te Bah Ham eh, te kata nga ai sngewnguh ïa ki. Nga tharai ka jingleh kumto ban ai da ka cash ïa ki khynnah kiba wanrah ïa burom. Nga tharai nangne shakhmat ka state jong ngi kan wanlam shibun ki medal kin compare lang bad ki state kumba long mynshuwa bad mynta. Ai khyndiat ïa ki, khyndiat kumba shu pyni mo ïa ka history jong ka Upper Shillong Boxing Association. Bad ki jingïaid lynti, ki jingïakynduh, te ngi hap ban ïa practice sha khlaw, ngi la practice hangtei ha school basic, hangtei nangtei ruh ngi hap ban mih noh, ngi la practice hapoh Umlyngka Community Hall, nangtei ngi hap ban mih noh, ngi leit shatei shapoh Sawmer, te nangtei ruh hap ban mih noh. Te da ka jingsbun mynsiem jong i trai jong kane ka jaka, i Meiduh ba ngi khot ïeit, Kong Morales Thangkhiew, ma ngi baroh khoit, khot jong ka Upper Shillong Boxing Association, ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh naduh na mynsiem. Te mynta nga khot i samla Grace Marbaniang ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh na ka Upper Shillong Boxing Association ïa i symbud kongsan jong ngi, Kong Morales. Bun ki jingïaleh, hap ka dang la leh, leh ha shabar ne ha jong ngi ruh. Te hooid ngi ruh ngi kynduh bun ki jingeh hynrei U Blei u la plie ki lad ki lynti ïa ngi bad u la pyllait ïa ngi na kine ki jingeh. Te naduh ba sdang ngi kane ka club ngi la, ngi pat ju ïoh kata ka jaka ban ong ba ngin practice beit hangto da ba kan long beit permanent ïa ngi namar ba ngim pat don ka boxing hall ka jong ngi te ha kane ka sngi, ngi la ïoh ban plie kat ban sakhi ruh ïa ka jingplie syndon jong kane ka hall kaba la long ka jaka ban practice jong ngi kaba paka bad kaba i la pynurlong ïa kane ka jingthrang jong ngi i long i Kong Morlin Thangkhiew kiba ngi shait khot ïa i mei. I long ruh i kmie jong i Saki iba dei i coach jong ngi. Ngi ai khublei shikatdei eh ïa i mei ba lyngba ka jinglaitluid mynsiem jong i, i la ai lad ïa ngi bad i la pynplie syndon ïa ngi da kane ka boxing hall khnang ba ngin ïoh ban practice. Te ngi la lait mynta ban phet rieh bun sien na u slap ne na ka lyer ha ka por ba ngi practice shabar. Mynta ba ngi slap ne da ngi shet ngi la ïoh hapoh ba ngi la long ngi lah ban practice. Ngim don shuh kata ka jingeh ban pyrkhat ba ngi da slap ngin ym ïoh leit namar ba ngi practice habar. Te nga ai khublei ruh ïa ki bun kiba la noh synñiang ïa kane club jong ngi. na haba bun ki rukom, ngim lah ban pynneh ïa ki khynnah ba ki khynnah kiba thrang ban lehkai kin sakma, hynrei ngi ïaleh ha ka club. Te pynpaw ka jingkhublei ïa phi ba ka jingai mynsiem phi ïa shaphrang. Te ryngkat ki samla ba dei por kumjuh ka jong ngi lang baroh, sngewbha phi ba dang shen ruh dang patiew, ngi dang pynkup burom ïa ki samla jong ngi ban jop ïa ka arm wrestling. Uwei u Bah Palia, uwei u Bah Emerson Thangkhiew, kiba jop tournament hapoh India, bad mynta ki dei ki match Turkey. Namar kane ka long uwei u jingïarap, ngi nang shong ïarap khyndiat, bad phi ka tang uwei u ruh ïa por. Long shong ban ïa bym ju ïa ka khia ka shon, ba dei por shi ka long ba heh ba phi ïa dujor ki mawkhar ki long shi klur. Te hynrei constituency ba heh ba ta. Te hynrei kawei ba sngewthuh ba phi jong ngi dei ba ïaroh ïa u. Nga ngeit ba katba don ka bor ngi la sports hall, sports hall bapher bapher. Te nang ïaid shaphrang, trei shitom. I kawei ruh ba shi kyntien ngi ruh da ba shipang la ïoh ïa indoor stadium. Shi dang shi dang. Ba dei tu ba ïa tu. Ïa buh provision shapoh ngi ïa sports bapher bapher. Samla jong ngi ïoh ka la ki pynlut ki por. Da ka jingsngewkmen kaba khraw baroh bym sngewlah ban mutdur ba ngi ïoh ka lad ban ïakynduh kumne ha kane ka jingïalang. Khublei shibun ïa phi Meiduh, ki long sha ka kmie jong ka ïing, ki long ruh ka kmie jong ki imlang ka sahlang. Nga tip bha ïa ka jingïaid jong ka Upper Shillong Boxing Association kumba ki la ïathuh. Kam dei ka kam kaba suk ïa ki, khamtam ïa u ki. Ba long uwei na ki nongïalam ban coach, ban nongïalam ïa ki khun jong ngi, hep ba ki jong ngi, ba kynthei ba shynrang. Hapdeng ki jingeh kiba bun, mynta la ki bun bun snem. Hooid ka jaka ki ïoh kam don kata ka permanent campus kata jong ki, ki practice ka long shisha ka jingeh. Bad ngi sngewbha ïa u Blei ba u pynïoh ïa ka mynsiem ha Meiduh Mura ban pyrkhat ïa kane ka kam. Kane ka dei ka kam kaba khraw, ka kam kaba haduh katta kaba ngim lah ban ïoh. Ngam pat ju lah ban jan jong nga ban ïohi ba kano kano ka ïing kan ai ka jaka baroh kan pynshna ïa ka hall ba kin practice ki khun jong ka shnong jong ka thaiñ hi baroh kawei. Ka sien ka kong ba la hap ka jingim jong nga. Khublei shibun phi shisien phi ruh ïa ka mynsiem jong phi. U Blei un ïarap ïa phi. Namar nga ngeit phi dei shisha ka briew ba pyrkhat ka kiei kiei hapoh ka pyrthei ki long leh leh. Hynrei ka kam ba phi leh pyrkhat na ka burom jong phi. Lada dei ka por sha ki sngi. Lada shakri ong tang ïa ki sngi phi hynrei shakri ruh nang ka imlang sahlang jong ngi hi baroh. Ai khublei kyrpang ïa ka association kaba la sei bun bah ki khynnah ïalehkai boxing. Kiba lehkai kiba bun bah ki tournament bapher bapher. Bad man kaba ka tournament bapher bapher, bapher bapher ba ki leh, kine ki khynnah kim ju wan pynphai. Ki ïoh beit ka gold, silver bad bronze. Nga ngeit ka long ka jingkmen ïa ka association, ka jingkmen ïa ki kmie ki kpa, bad ka long ruh ka jingkmen ïa nga kum u MLA. Namar ba ngi ïohi ki khun ki don ïa ka sap ka phew jong ki bad ki trei shitom ki minot. Ba kata ka long kaei kaei ba ki dei ban ai ka jingïaroh ba ka pynleh ïa ka association, ba ka pynleh ïa ki coach, ba ïa ki blong shisha uta u dieng ba ka shisha na kata ki hep. Katne phi ki don ki khynnah ki lehkai boxing. Lada ym don ki ïing, lada ym don ba ki kpa, ki dei ki khot jong ka boxing sha Upper Shillong. Shaei ki leh ki leh. Ngi ainguh kine ki briew na ki shnong seh, ki briew kiba don ïa ki jingkitkhlieh. Ym tang ïa lade, ym tang ïa ki seng, hynrei na ka imlang sahlang. Kane ka dei ka jingdon jong ka dei ka message kaba kyrpang ïa ki imlang sahlang. Ba katba ïa phi ngim dei tang ban pyrkhat tang ïa kaba lade, tang ïa la jong. Pyrkhat lang kein. Kaei ba ngi lah ban ai lang na ka bynta ka imlang ka sdang ka jong ngi. Ka imlang sdang jong ngi ka donkam ïa ka kti kamon kti kadiang. Ban pynbha ïa ka imlang sdang ka long kaba eh, kam long kaba suk. Hynrei haba ngi trei lang, ngi trei ryngkat ryngkat, ka don ka jingkyrmen ba ka shnong jong phi, ka thaiñ jong ngi, bad ka jaitbynriew jong ngi ruh kan ïoh shai kiba nongshong shnong kiba bit, kiba biang, kiba bha, bad kiba lah shai ban pyni ka sap ba bha kiba pher ba pher. Bad ïa la jong, ba la jong, la jong katba kane ka session ka por ka por, man kaba ngi donkam, katba lah ngi bor, Jowai ka dei man ka jong nga, nangta bad ka shan ka association. Bad ym dei tang kata ruh, ïathuh ïa phi. Naduh ba nga jop, ïathuh ïa phi, ki khynnah samla bad khamtam ki sports person, ki discipline bapher bapher kiba ngi ïalehkai hapoh ka thaiñ jong ngi, ka pdeng jong ngi, ngam ju ïeh. La ka long ka football ruh, shuwa ba ki sports club bapher bapher ki wan sha nga, nga la tip ba ka maram, nga la khot ïa ki, nga la lum ïa ki, nga la lang ïa ki, bad nga la ïarap. Ba bun ki ïalehkai ne, la ka long ka kickboxing, ka arm wrestling, mynne ka sngi la dep ïarap ïa ki ïalehkai wushu. Na ka liang jong nga, haba ki wan sha nga, ngam ju kynthai ki. Nga dei u briew ba ïeit ïa ka samla, nga dei u briew ba ïeit ïa ka sports. Namar nga ïohsngew kine ki dei ki paia jong ka jingim jong u briew. Ngi dei ban sngewthuh mynta, namar ba hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi, na ki nongshong shnong baroh, 35%, ki dei 75% ki dei ki samla kiba ka rta ka long 35% shapoh. 35% shapoh, kiba bun eh ki samla hapoh ka jylla ka jong ngi. Ki la leit kine ki samla ba leh ym don ba kyrshan sha ki leit sha ki rpai ka dei ka jong ngi. Te don bok ki don hapoh ka sorkar, ki la lah ban thaw ïa ka youth policy ha u snem 2021, bad kumjuh ruh ïa ka sports policy. Ban ïarap ban kyntiew ïa lade ruh, lada ka don ki policy, lada ka don ki pat kam baroh shong lei lei. Dei ka sorkar ba ngi don, ïa lah ban thaw ïa ki ar ki policy kiban ïarap ban kyrshan ïa ka samla jong ngi, ban ïarap ban kit ïa ka sap ka phong jong ka samla jong ngi, kat ha ka por jong ngi ka dang biang. Bad sa kawei kaba kwah ban ïathuh ïa phi, dang shen u Chief Minister u la launch ïa kawei ka program kaba kyrpang na ka bynta ki samla jong ngi, ba ki ong kata ka Yes Meghalaya. Hadien ka por ruh ong ïa phi, Upper Shillong Boxing Association shim kabu ïa kane ka Yes Meghalaya, namar ba phi long shisha ka seng kaba long active. Bad lyngba kane ka Yes Meghalaya, ïa kaba nga ruh nga sa recommend, phin apply, phin ïoh ruh ka jingïarap kaba shah tyngka na kane ka Yes Meghalaya, kaba dei ka skim kaba kyrpang ban pynshlur ïa ki youth organization na ka bynta ki kam babha ki jong ki. Te ngi sngewtynnat ba ngi ïohi ba na ka liang ngi ruh ngi pyrshang ban thaw la lynti, kam dei ba suk. Ngi mo ha ka imlang sdang jong ngi kiba bun bah ki jingsniew, kat shu phai tang da ki jingsniew. Hynrei kane mynta ka sngi ka dak kaba bha, ka dak kaba bha ban beh shuh ïa ka jingsniew. Lyngba kane ka jingdon jong ka hall ne, boxing hall ne, baroh ki khynnah ba don ka jingmane basniew kylleng kylleng kin pyrshang ban biang ban wan ban join ka hall. Ka dei ka message. Ngim kwah shuh ba ki khun jong ngi kin long ki alcoholic, kin long ki drug addict, ngim kwah. Donkam kine ki activities bapher bapher, but life activity ngim kwah. Te na ka liang jong nga, kiba ong ne, u briew ba ïeit ka sports, u briew ba ïeit ka samla, naduh ba nga jop kumto, nga duh thiah duh dem, namar nga pyrkhat kumno ban kyntiew ïa ka samla jong ngi ka sports. Don bok, da ka jingpynlong jong U Blei Kynrad, la lah ban pynïoh ïa katto katne ki indoor stadium hapoh ka pdeng constituency jong ngi. Mynshuwa nga sa ïoh ka kynmaw population long ba ngi shu lehraiñ, ka Lummawbah, Nongkseh, Umlyngka, ka long janma bad sor Shillong. Ngi shu lehraiñ ba tang kawei ka indoor stadium. Ngim don. Mynta ba ïathuh ïa phi, ngi la shna ïa ka indoor stadium, ka kam la ïa shakhmat, hangtei hapoh Lummawbah. Ïa ba la pynïoh na ka liang jong ka Ministry of Tribal Affairs, 1 klur 55 lak la shna ïa ka indoor stadium ha Lummawbah, la ïa shakhmat. Hangne hapoh Nongkseh, 1 klur 33 lak, ka indoor stadium la ïa shakhmat, bad ka kam la dep kumba 20%. Ha Umlyngka la pynïoh ïa ka indoor stadium bad ka madan kaba 3 klur duna ban shna ïa ka indoor stadium. Baroh la pynïoh ruh ïa ka madan babha na ki nongshong jong ngi, 3 klur ka madan hangtei hapoh Mylliem. Ban pynbha ïa ka madan, ki nala bad ki sitting gallery, baroh 1 klur 33 lak. Namar ban pynheh ïa ka madan Bamkylliang ba don hangtei hapoh Mawlyngbna. Khlem ba ki samla jong ngi kylleng kylleng nangne na lum, na pdeng ne kin ïoh ïa ki madam baba bad ïa ki senior baba. Bad ruh mynta ngan pyrshang ban ïoh sa 12 klur ban shna ïa ka Indoor Stadium hangtai hapoh Lawsohtun. Nga ngeit skhem kine ki jingpyrshang jong nga kin dei kita ki mat ban khring ïa ki samla sha ka sports bad sha ka jingbha. Ba kum u briew nga kwah ba ki samla hapoh constituency bad ruh ha ka state jong ngi ba ki long kita ki asset, ki atiar babha jong ka state jong ngi ba ki lah ban pyndonkam. Khlem ki infrastructure ba biang, shano kin leit? Mynta ngan ong kane ïa ka football, leh kumno ka madan ba biang. Kane ïa ka badminton, kane ïa ka boxing, kane ïa ka kumno ka biang. Nga sngewthuh ïa ki ba nga trei shuh ban pynbit pynbiang namar ki ba bun ki sports infrastructure hapoh ka constituency baroh kawei. I por long tang kane leh. Tang kane leh ka ïoh ban trei. Mo, phi ka ba 2020 ruh, ka don ka khlam COVID, corona. 21 ruh, por shisien ar snem. Phi ka ma lei, don bun sa ki jingkhih, don sa ki election, by-election, kumta ter ter, ka por ka long tang kane leh. Te pyrshang ïa ki por ba phi la pyrshang ban wanrah shibun ba scheme ha kaba dei kumno ban kyntiew ïa ki samla kata ruh na ka sports. Ha kaba dei ba kane ka sngi nga la ïoh jingtip, la ïathuh ïa nga ba shna ïa ka hall bad ki la ïathuh ba la shu shna ka jong. Mei la ai jaka, ïa ka shai mei ban shna ïa kane ka hall. Nga dap da ka jingïaleh. Kane ka dei ïa ka passion, lane kata ka jingthrang jinglut jong u khun jong ngi ban kyntiew ïa ki khun jong ka shnong Nongkseh, Umlyngka, Lyngbah, Upper Shillong, lane bad kiwei kiwei ruh. Lane ki ïoh kum kata ka mynsiem. Mo, nga kyrkhu shibun ïa phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, bad kumjuh ruh ïa ki Midu Mura. Namar kata ka kam ba khraw ba phi la leh. Te na ka liang jong nga ruh, namar ba nga sngewthuh da shen da kam shibun ki jingduwai, te nga kwah hi ban ïarap. Te ngam tip ki shim jong phi. Ba phi lah. To. Te ban kyrshan kane, ngan ai 1 lak tyngka, namar kata ka portion. Te shibun phi, Professional Boxing Association, namar kata ka kam kaba khraw. Ka kam ba la leh bad ki team khun samla ki jong ngi. Te U Blei un donkam ïa phi. Nga tip ki jingleh kiba bun, ki jingleh kiba bun. Hynrei phi phai sha U Blei. Kiei kiei baroh ki long ha U Blei baroh ki long kiba. Thank you, khublei shibun, bad all the best namar ka Professional Boxing Association, namar ka kam ba khraw ba phi leh, ba phi shah kyrpang ïa ka hall, bad kumjuh ïa ki youth life ïa ka jaka. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Rangbah Langika. Long ready.